Shisen lajia hakawai kahima. Usem ulajit bon ki menteri korbari rengkat bat ki riu stad riu shempang ban ai buj ai bor bat ban ai mensem ye u haka kampanya hima sima. Baro ki dan laki yeng ki sem bat ki khon ki kti bat ki em ka jing em ka basuk ka bapalai. Henry hapedeng jongki la dan laingut ki menteri ki basyong khanrau wat hapedeng kata ka buram ya ka balapan kop ya ki. Kita kilong u menteri korbari u menteri kathau kapule bat u menteri bat saipan. Kane ka jing syong khanrau jongki kala penengo shikade ye usem bat u kwa bantep ya ka daw jong kane baro. Kat ba unang perkhat shepang kane kadonut jong u kala nang ban khia hadu ba umla shu ban sha klem da kli ya kadaw kumta ulabu kerpang kawai kasngi ban ya kendu tang bat ki haka kamra jong u nengkong ulap hai shu menteri korbari bat ulabu ya kane gajing kli menteri ngakwate balai bat nak kadaw kabala penlong ya phi ban syong khanrau kumne. Menteri korbari ula demngon laka kle namar ba umpoi perkhat ba kum kata ka jingkeli kan menus em. Kadu ulap hai shu ba ula ong. Tu im slam kus em. Ngas ngongo ba pikwa ban sngaw bat ban tip balay nga syong kumni bat nga tipru bakane ka jingkeli ka tuit nadu ka donor jong phi us em. Ka ba pendap da ka jing isnay bada ka jing it. Menta usyakri jong phi un klaya la ka donor baniat hu ya ki jing shisha baro jong ka jing im jong u. La ka ne kan kata juria ka donor jong a bat kan penpang nut ya gitu ki bayos ngaw ya ka henre namar bo us em ukwa ngamban se baniat hu nadu tenrai ka donor. Pa im kenrat usyakri jong phi ulong ubreu jong ki jing jenjar bat ki jing syempap. Menbang adang samla la penya biaya nga bat kawe ke samla. Wat la ngampat mon setia ban lejing breu namar ngadang kwa ban pule. Ban ime bat ipak ki penbor si penbor yang aban syong kurim no. Da ka jing bomban se ngalaha ban kongo kumba ki kwa. Henry tang syudep syong kurim ngila day ban tau ya la ka ying kasem bat ban perkhat ya ka yap ka im. Kajing duk ka penbor ya ilok jong aban hikai su hikai than knang pandup yo ban pendap la ibai piat bai somen ken. Kat ba ngapat ngakut jing mut ban pendap ya la kajing pule rengkat ka belar tat. Ilok jong aru iya menjur bat nga hakane. Ilong ibriu ibat rei shitom bat iba minot. Im juk nyum. Warla dadai ban bam tang daka jabat kam luru. Berabor ipen pau tang ka dur kmat ka bakmen bat ka baphu samrki. Warla im day setia ban syakum kine namar iwan na kayeng ka badan ba em. Ngajus ngopap berabor ya lade bangamla setia ban ai kendiat ro ka jing suk ya i. Pen ban halor kine ki ai baro ipen kemen bat ipen tengen yang ada ki keten i keten tiang sudah rengkat ka jing pen shngan bat ka jing kermen ha ki ai ki bakhamba ha ki sngi ki banwan. Hakawai ka sngi ngalawan poi ying dang khamshai ngalayo ina jengai ba isyong hapedeng kisen teo hakper halor umau ubali ba ithan jing than hakajing shisha nga shumud ban penkindit kaya i ngari hakendong ban nga apsipang hamar kata kapor ngayo i kuma ibam ayure hasintur kane kala penting yang nga henry la kata ru imke imksaj ithan la ijing than markum ta ka jing tharai sneu ka wanrung hapo ka donut jonga bat nga ong imat ibam jing bam marwe habangam dan de ka nemo ka balapan kemen bat pen snob hai i bat ka balapan long ya ka dur kmat jong i ba in kemen nga tharai sneu marwe hangta ka jing bitar ka keu hanga bat nga yad la ka yad klem kren wat la ipan pau ya ka dur kmat ka bakmen bat ka baphu samrki kane ka jing la klem perkhat jonga kala kata joria ka donut ba jambat balung jong i kabu ya ki jing su jing than baro hatbian bat ka kli yanga don am ka bapher balai ba phile dom phile bitar kumne yanga Henry namar bala jurthan ka jing tharai sneu ngaken hit penbannya i jerany. Pibam ayu hang to marwe la marwe ngala kli i da ka jing bitar. Om dan ba i ong. Da kum ta pleng pi ai jubab yanga ngala kren da kaktin ka bakhor.
Tika katu ka bapitaw jap si jap hakasintur ngalakali. Hang ta ilog jong nga bapli iklay na lakasintur bat hakajing sngosi ngalapan banyak daw bertha. Bait ngamdon ban buri na phi henre balay pat pithares new yanga. Nga kejop ya ini ido bertha tang namar ban penja ya kajing seliang bat kajing tanrang namar ngamdon por bandi namar ladangam lawan pendep ya kan kajing than ngenom don pisa bantit kau mentakamet kadonu jong kapaj da kajing babe bat kajing sngosi namar ngalakren klem perkat nang tang atem ya kadonu jong i bat ngaya suk ya i da kajing jau umat jong kajing in endang aladap kajing pule ngalayo kawai kakam hadin kawai pat hadu bangan dakiu syaka kerdan jong ulat kawai kadaul nong ngalala banle ye kini ke baro tang namar bangayo kabru kebaij bat kebasya shitom namar jonga chua bangan shimti kum ulat jong kata kadaul nong ngila dei ban kiu dakaling henrei kendet hapedeng kata keduriau laki ke eryong ernget bat kaling kumban sangam urang ba jong kata kaling ula khot ya baro kinong shongling uda ong kane kadon kapop jong no re jong no kabala pen khe phlung hadu katne ya kaduriau bat ngide ban syam ya ka lapenno ya kajing ya khalai hangta bat kalaha phalor kakli jong ilok jonga kamunsim jonga ka kende kum ban telap halade nga tips khamba imde hok ban ngat hakata ka apot henrei shwa bangan le ai pum ilano yalade haka jing jileu kata kaduriau ba kus im kenrat kajing im jonga ka kut hangne ngaladu lut ya ki jing kemen bat ki jing snob ha baro jong kajing im jonga laj no tang ban syakri ya phi bat ya kan nengan le hadu ba kajing im jonga kandawai ngangai ngan sayo pat ya kajing suk bat kajing kemen shalendet jong kan ne kajing im tat ndang la yo ban ya kando pat bat la ibai jonga usem bat kita ki wepat ki menteri ki jau umat brab banyo sngau ya kata kakhana ke bapang nut jong menteri korbari henre la kataru usem upenyau hitriang ba ukwa banyo sngau sa ayu pat menteri bat saipan udan banyat ho enda kapali jong menteri bat saipan kalapoi ulas dang ya la kajing tukhana hakikten ba jam jai bat basngau melung ban sngap udaong im slam kus im kenrat ngapan pau ya kajing sngongu badab biang bakar us im ukwa bantip ya kilengiat kajing im jonga kamtam balai kat menteri bat saipan jong kahima bakrau pat ubadan nam usyong kenrau kumne pa im ngadai uwei na pedeng kitu ki beru balakha ha ujeli jong ka apot sepsngi sa shisen nganda dem diap ban khura ya ki khun jong ka menor ka jing em ki ba shisha ngam kwa shu ban kan mau henreina ka banta ka buram jong phi kus em ngan ang la ka shintur bat pli ya la ki sertap ka donot men bang adang samla la penya biaya ngabat ka wei ka samla ka babhau breu bat ka bastat hadu kata-kata lenter ka ying jongi ka dapda ka jing kemen bat ka jing pho samberkhi ngim jutip ka diaw ni ka kuslai ka tangan ni ka kerdo tang ka jing suk bat ka jing syambha ka senchar bat ka dap ka shlai henre hapadeng kita ki kriang ki knong jong ka jing em ka wan lap kan tan spak ka syampap bat ka lanot ya ka long ying jongi ngalalong uwe na pedeng kitu ki baju ya shim menta haki kam san hima sima kadno ngas ngobang banya kersum hangta bat shilenter ngam judon koch kano kabakhalas ngi snewbok bahak we ka snem kami ka jingbom ya sngot hu jingmut hapok ka kanhun jongi bat ngi rem no ha ka election ka kanhun ka ba job ka pharep bangi dei kinong diri bat yanga kum unong yalam lakem hapok ka misa klem da ailat satya bangan kran lemne ya ka kanhun jonga banya sadaya lade da kabor ki kem bat ki penrangkang par syaka we pat ka daulen nong ka bajngai klem sabot lemne bishar nda ilog jonga itep ya kane ila kelon klem tibreu nda ka jing sngosi slam nda ila kendet iyam pa dono donam hadu ba utlit unluñ banya thu katno ka jing thang ka donot jong i nak banta kane balai kila sat yanga hadu katne klem daw nda ngalalit ban kren ye iswa bangan me ikli yanga haki umat ba id alano pinwan pai
halade ngate bangam la shu ban wan phai sian henrei ngam la pat ban ong ye I kumta ngashu pentengan ye I da ka ba ong ba I wat khuslai wat yam shan ngan sawan lano ken ikli da ka ba dem ha ka khandau ngala ong tat nda ka wei ka peleng kan yang halor ka wei pat barok ngis ngothu bakane kalong ka bom la ban long lanu ro henry ilok jonga ingej kham ba shisin ka sngi kan urlong im snap yanu ro ban penge je I bakane ka bangakran kanom la ban long nadu kata ka sngi bangaklat ithit peleng man ka sngi bat baro shi sngi persyang ban penyang yagi peleng ka we halor ka we pat hadin ba ilale kumta bun snam bat ba isyam baka peleng kam la ban yang halor ka we pat im kwa shu ban bandi bat ban kub ban sam kajing kermen jong kajing im hi kala her rengkat bat kitab nyang kajing snause baro kilok ki bahayeng hasem ki perkhat ba ilalam wer bakumta kim kwa shu ban ong e kaying kasem kala lengkrung lengkram ki kamra kila dab de kisnur thabawa bat ki jabo kum ka kper snyang lakataru nang don hi katukat ni kilok ki jor bat ki bahayeng hasem ki bom shimla I no ye ha ka ne kajing long rangli ki wan ban ra ka bam ka de bat ki yai kro yai pentengan ye hanrei ka men sim jong kam mon shu ban pentengan hadin shi nam baro kila perkhat bangalayap hanrei ilok jong ATM ikermen da ka jingaj ba shisin ka sngi ngan wan phai layat hu yang abah ka wei ka met ka basyai banai lami kansan ka jing sawana po ka ying jonga wei unong bishar ula be bran syata bantep ka ka balajia uyo I ba ilok jonga ithap kti bat isyat kemen marwe la marwe mentang atip ba ulok jonga un sawan phai I ong unong bishar ulej bat ukli I ka daw o I ong kawai ka peleng kalayang halor kawai pat mentang tips scam ilok jonga in sawan pai ha kata kapor kadon kajing kelajong kajing sensyar kadar hakari bad une unong bishar ulayale met bad mensem ban kran syaki bor ki bahalor ban pelat no yanga bat ha ka bakhadu ujob thiau halor kanong rem baka ain kamla ban chuset ye ubreu klem da bishar klem sabut enda layat hu yanga hapatok baka kasyari kala pelat kajabing jonga kamla syu ban penget yanga ship house nam kenthe la bathat jubor yanga naki ba I bathon kumno pat menta hakashisni ngan yo pat ya kajing lat lut kitap nyang jong kajing I bat ki jing kan mau ki hershe iba I jonga I bangatip iai ap yanga hadu kane kasngi lano shilano ngan wan pai kamensem jonga ka kende bat ka terang ban poi kloi sheying urang ba jong ka ying di ulawan ban pau ha ka we ka step bat ulayat hu yanga ya kane ka khubor rengkat ka jing kerku kerdo bangan poi suk shalashnong ngala ai kuble ye u da ki jing jau umat bat beran ngalawat lakalat lakalenti kumno ban poi kloi shalaying hakawe ka janmit shwa baka sengi kan sep ngalayu kejar top hala ka jong ka shnong bat bran ki kejar jonga kilam shalaying ngayu I baka ying kala jot kala pra bat ka jing itna jong ka baro kala lipno hakmat plau ka yeng ka wei ka breu ka basa sa tang ka snap bat ka shing namar bakala tep bangalawan pai kilok ki jor bat ki kur ki kharu ki yeng saudong jong ka ban pediang sngob hayanga Bran ngamare sya I bat khop ngapiam ye I halade kamen sim jong I ka kende jur da ka jing kemen uklong snam jong I utit stet namar ka jing kende kamen sim bat shwa ba in laban kren kamen sim jong I ka kut hi thoi hagi kti jonga rengkat ka khmat ka ba phur mun kumba in ong ba I ngatep penwan pai bat ngayang hang ne banyai apya phi pa im kanrat wat la kisngi bat kisnem kila lej penban ha ka jingkan mau I jonga kasa kumjo ila aya ka donut hanga bat nga hai kumno pat ngandang la ban aya ka donut jonga sa shisen pat shawe us embat kita ki menteri kilayam kum ki khlong banyo sngaw ya kane ka jingsham pap jong menteri bat saipan barok songut ki shong kuman jelang kum ki mau slam bat ngam syaki thwei bakan tang ka jing em kumno bakan no sep ka ling shop bat ka kawet ya kawai pakawai ka jing em hakane ka perthai
Usem da ka donut ka bakya upai pat sa siya menteri ka tho ka pule banyo ngau ka ka ba ubure haki sertap ka donut jong u kat hado ka bala penlong ya u ba un syong sa marway. Menteri ka tho ka pule shwa ba un klaya ki sertap kitab jong ka jing im jong u penhiar mensim kya bat jalan seriem kum ubreu ubaya kunteng ban keu ya uteba ubadan hakmat jong u ang la ka shintur im slam pa im uang. Kalong keburam bangan pli hak mat jong pi pa im ya kisla balatho hak kitab ka jing im jonga. Ngaru ngala jam leng ba ki jakhomba ka jing im namar ngala duno ya ka breu ka ba itep mensem yanga. Hakapor mangadang samla lut ime bat ipa kila penya biaya nga bat ka wei ka the samla ka ba breu ka ba don buram na ka wei pat ka shnong ka ba kham jengai. Haka sngi penhiar senjat ki bahayeng hasem bat kilo ki jor kila lej pan senran lem yang ahang ta kane ka samla kalawan na kaying ka barius pa kaying jong ki breu ki ba khampa le bat ki ba khampa ho pa hai ban ya ka banga ngalong kumta kaladon ka jing khawai dawai ka ba kraw rengkat ki jing penriam penbet bat ki jing penipu ipeng shisha andala dep ki jing le niam le rukom baro alaya lam yang i sya ka wei ka kamera ka bala he bahaya ka bala penriam internet Hakata kapor ngadang longtang ubri ubale rain beat bat ngampat juya jan bat kanu ka samla haka jing im. Iru ilong ibadang le rain hikum mga namar ba idang kam kana banyanga. Ngatang syuyu iya kadur kemat babhabri jong i kadonut jonga ka kende bat ka kemen. Bat hadu kan ka klip mat ngampat la setia ban klet ya kadur babhabri lumpun jong i. Te namar bangalakem ka jing i. Tang syuyu i ban ma iya ngala le men le phai kan riang na i hamar kata klip mat nga kan mau balaya thu yang ba ilong isamla i bastat hadu kata mano ban kren shwa lawan ka jingli ha pojonga hamar kata klip mat ngayos ngau kumbadon mano bapajut na kasopti andang phai ngayo i badai ma i bale kumta rengkat ka khmat ka bawiat i termoy Hagitu kis ngi nyau baka kentai breu ke barek-rek shwa ya ushin rang kam de satia ka breu ke badan buram. Wat haba ki yaj hakalen tiro kim jude ban pet kliang klang shane bacatai kum ki kentai menta. Jai ki yaj bet bat ka pendam ya ki nyumat syakandau. Markum ta kawan kajing perkat hanga balada idang syuya syam yang ngatang ketukat ne kenta islur hadukat ne tingam tipsyu kumno inlong lasai kumta hi ngayang joj nak basyong bat beran ngami nakamra klem kren shikenten ro bat shimit ngalai pai shalashnong ngayatho haime ipa bakatu ka breu ka bapit muban penyabia bat nga kamdai satya ka breu ka badan buram bat dalai leiro nganum lai pai shu syaka Laki penbor karno ro ngakar ngahi diang dang. Henry katu karnis nem ngalayo ka kam sorkar ka bahe bat ngalahaban mi nalashnong. Nadu ka por ngam juyo lat shu ban let shnong lum ne bana syapang ki jingjia hala ka jong kathan. Kum urang ba sorkar ngahaban let keleng kishnong. Ha ka wei ka sngi la le jiar khad banglade ban let syak shnong jong ita i bandai ilok jonga. Endang la samit hangta we na kinong kitrap jonga ulaong kumne babu lada pisha nganyat hu ka ka jing pala ka bang yos ngaw ne hayaw namar baki yu yang abang along tang unong we hakani ka shnong ki ong hana ba hakani ka shnong kadon ka we ka jaka ka baki khen kentang ha ka ba we pa we unong we ubarung hakani ka shnong uday ban la jingoyaka lemda kumta kinged bakanu kanu ka jingjia ka basneu kan hap halor ka longren yang jong u lada pims ngo yang nya lej la shai da ka bakmen ngala ko ngu ye u bat ngile lej ha ka ta step ko babut henre ndang la poi hajan ngakan mau klek bakata ka dei penban ka ying jong ilok jonga mar kumta ngakli ya uwe utraishnong ubayalam lenti yang ya ka daw baro babu laong uta ubreo pide tang unong wei hang ne badle se phim tip ka ka balaja
Kumba khatsan snem menshwa la im ha kani ka ying wei ubriu ubariu spa ubadan tang ka wei ka khun kan thei ka babhabriu ha du kata kata da ka jing yas ngau hun lang baro arliang kila penhiar senjat ya kani ka samla bat wei ubriu ubadan buram rengkat ka khawai ka dawai bat ki jing le kemen les ngau bha ka ba om la shu ban batai Henry uniu samla ula kelalong uriu dakat baklem mensem palat bani unong shono ula phet bat I no yaka ha kamit syong kurem shua baka jing khawai dawai kan kot kani ka samla ka balong ka breu ka balui lui ba jemnut bat ka basngur kum umau leng kamla ban sha ban yo iya kani ka jing nyau ben jong u bat ka yap sngo se hang ta hi rengkat ki khmat ki ba pet peleu kum ka ba im klem don manu bala ban pan khabrep yaki kalong kerukom jongi bangim jutep lemne thang yano klem dapan khabrep yaki khmat kikmi kik paru habak yo iyala ka khon ha kani ka jinglong kiru kilayap da ka jing padonot Henry ka wei ka ba phla babu kalong bala ka tasnam ka met jong I kamput lemne sma Henry ka sahi kumju lapan thia lang ya ka rengkat bat ki jan shong kurem bat kiru kisa kumju unu bayad leng ba ka ni ka shnong klem na jingo yaka ungat ha jing tem ka bakraw ha ka jing im jong u penkut uta unong yalam lenti markum tahi ka donut jonga ka kelahi klek kum bakla umau siang ngas ngot ho bakani ka eke baro ka dei ka pap jonga bat ngas ngosi kela da ka jing yam rem markum tanga kujing mut ban ledrong hitang marwe ha ka kamrat hia jong I ngajam suki da ka donut ka bapaj bat ka bakhya shadu ka jing thia jongka hang tang yu I ka ju ka dur khmat khlam don ka no ka jing sti lumne ka jing thop bat ki ju ki jing riam bat ki jing deng jing king ki sa halor ka met jongka kumbala kre bat ki ting shan kumba ki long ha ka sngi penhiar senjat hi ngapen yau triang ya lade bat ngatur syajan ka jing thia ha ka bakala thia ngayu I bagi khmat jongka ki khia da ka jing thang bat ka jing pa donut ki ba om dan thli breu balaban batai da ka donut ka bas ngosi thang nga pet mar persya e ki khmat jongka bat nga shong khop mar senda rengkat ki umat thang kat bang dang don ha ki thwei ki umat ngayos ngau ya ka jing paring na ka sopti thik kum ha ka takamit penhiar senjat men bang don hasnda jong I threat nga kendit kum har ngai da ka bang ngets kem baka breu ka ba jemnut bat ka ba lui maka dalai ka nompen mensaw yanga kumta hi ngalayos ngau sahisen ya ka ju ka jing paring ha ka ne ka kenti te nga da kyu hi that nga pet sha jing thia nga yo I ine iyo thia lengai mentang ngau tho banga dei manga unong penyap breu uba penyap om tang ye I Henry wat ye kikmi kik pa jong iro markum ta daki umat bajaw ngapan map na I ban nga kta I yaki ngap jong I nang ta nga shem yaki kti jong I baro artili bat nga bu yaki hala ka syadam suki ngapan khabrep yaki khmat jong I ban nga dem ka khle namar ngam la shu ban pet yaka khmat bas ngose ka ba phalang haki khmat jong I bat nga tang shule kumta ki khmat jong I ki khabre phingan bat kumta hi ka me jong I baro ka we ka shuja ar ngai no na lor jing thia ha ka jing lengo nga pet baro saudong ka kamra Henry ngam yo I shu da ka donut ka bakhya bat ka bapat nga mi no na po ka ta ka kamra bat bran nga wan pet sya ka jaka bangasa haba uta unong kitrap jonga ula lej pet hadin jonga usyam ba omdan shu halor jing thia nga snap bat nga kon jar halade nga kliya lade hatu I ap yang amo khat san snam bangan wan ban pen khabrep yaki khmat jong I namar jonga ki umat ki tuikum naktang na ki khmat jonga bat hangta hi nga smai banganom shongkurim shu ha ka ne ka jing em tat ndanga yasyam pat bat I ha ka wei pat ka perthai watla ka ne ka jing ya thu jong mentri ka tho ka pule kam shim dakta ya us em bat kita ki arngot ki wei pat ki mentri pan ban us em us ngau ba ki ne ki jing ya shem jong ki mentri jong u baro laingot ki long ka nuksa ya ki wei pat kumno bakin sha bat kam leng ba ya ki deu ki kriang ka jing em bat ban hun ha ki jing penyaj bastat jong uta unong ai unong sam banta ya ka jing em jong I wei baro ha ka ne ka perthai sngi
Kaneka jing tu khana kala poi shaka bakot khup lai shibon.